Nakabenta ki Khubor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki Khubor bam dagasngi. Ba Ardent mila basayong mod ukurtong ka Voice People Party na ka constituency nongkrem open kmen yala di badi ki pait ba ka constituency ba unyo ban Korea ka jingjom ha ka jingyo kun election arhajar arflai shiking darbar thau an ka jilla. Katay ka jingkermen berkatong jengu ka Pynshai ka sing tap vote jengu namar ka jing yatu ki pait ba nong tap habaro ki polling station ka nongkrem constituency yatu uba Ardent mila basayong mod hakilat pathai Khubor. Kumbaga mentahi ka jingile hangni hapo ka kanika election ka pamta kan election lese ka ba khampla ha ka ba kibriu hi kelengkari ki trang ki angnot baganon ka jingkala bat ba ka jipai khmat jong ki pai ba kumbaga menta ki pai khmat syaka Voice of the People Party ka baron ya ka nongrim ka Pynshai ka thong ka Pynshai bat ka scam namta ka jabanre Phi ngin yele shoy election ngin ap shoy ka artrik tinum pa rekren palat ya ka artrik judon ka sispa ka arspa persen nei tang ka ngi scam kumbangi kerman kumbangi duai kumbangi ngai bat kumbangi i ka jingkersan ju pai ba bangin poisa ka thong Uba Ardent mila basayong mod uyathu ka nongkrem constituency kadeka constituency ha ka jilla ka basyempang berkimanang bahaban jit di kinong yalam bakumno karai job rai rem ka syong ha upat ba Henry lada ujob un pinki ya ka ying darbar thauan de kimatrei kam jong u yathu uba Ardent mila basayong mod abang wan ban thebut LD mentam step ngai ba ka election ka compare ka ba kadon ka jing to jigi pai ba keleng bangayo jing tip ba ka jing be ka jigi pai ba ban lech ki jaka thebut ha ka ni kenti ka mta ka compare katahi ka dik dak kashin chong ka jing trang jigi pai ba ya ka jing kala ka ba sha ba kanwan but ngamar tetien ba kani ka long ka kenti ha ka ba daga jingyeng ka persya ka jing ka bor pisa ba ka bor pisa kan kut ha nang ni shakmat ha ka bdi bat ka jing khon ni election Pika tu kadai namar bagidon constituency ki bampat yo ya kejihikai. Malaysia kalau amlong hi constituency ki ba ka Voice of the People Party kampat yo ban penyangi ki kertong lani ban sothian. Kumbalong kibri kilaban i ba kajing khona po nokrem gari ki bajuan. Tandai kajing syakam long kamta. Mau bu pai ba nokrem ulong bastan. Manjit ami khaman. Ba kumbaga juang la ki wei ki constituency ki start. Kumba start ka nokrem ka jala ka nomlong kumni. Bat ngimdai ban suthu bakla mdai tang hangniu he spa ubawan bani kon election hajan man la ki constituency ki he spa ki don tan rei beli ki ekreni ka nongkrem ka dei koi pat ka constituency ka ba kam khring ka ba ki bri ki kham lese ki kham e pai khmat namar ba kar kom e kon election ne kalong ka ba shai hapring ka bor pisa pat kalinti ka ba bet ka jingle ka ba khlem da ka pisa phi ngasno samud ve haru kata namar kani kani election Kania election lani ka propaganda. Pigini ki party ki barim ki party behe ngi te kam tam gini ki party ki balong establish ki national party ki judon ko mi kini ki dirty tricks. Nomor ki judon ye kata dirty tricks department. Katnat ka ba pe thik kum no ban penmi ye ki nia ge ban penthami u pai ba. Tingi ngim phla kani kami na ki seng ki basan shar. Nomor ki suthu ba ka VPP kala yo ye ge jingkersan ki pai ba. Bat ban pen suthu ba kala khnang ban khanglat ye yo pai ba bo nom pai she ka seng VPP ki bu no ri ni jing artien ba ka seng VP kan ya kadon ka jing stu jumot lani ka seng VP kan ni trailang bat ka TMC kombo kalong ngi pat bana banu bangin trai menta ka thong ji kalong bangin job bro khat prangot sha ki candidate ke bangi penyeng bat kalong ka bas ngau lingo ba kita ki ba keno ingi ki keno ka ba khlem nong rim ka ba kim kan mau le si ba ka di ka seng VPP ka blami perthai shwa La seng shoy ka Voice of the People Party. Bat ka seng TMC kadang dei tang khendiat banai ka ba mi hadin ba ka jing ya pat ya pra hapo ka party congress. Tan mar ta kani ka jing kno ka dei tang ka jing shep tieng palan. Jong ini ki seng ki basin shan ma ki sngu thu ba ken hap ani kendo ki hap ani khon persya e ka VP ka ba yo e ka jing kershan. Bat ta ka jing kershan ji pa ba ka lo ka khlan kham tam ha gini khendiat si ke ba menta.